COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Surok kabana Shnong arpomer kabalik terter shaki South League Shnong kiba shaki banta bakendong kibadang ha papo kanong po constituency kite ki South League Shnong ki kentup kabalik shaka Shnong Umdap Shakhoikuna Umjong bat Khongwing bat kabasam lang baru terter shadu umden kane Surok kadega badan kumba khatlai kilometer AA na Surok ba arpomer hadu Shnong Khongwing kane Surok kadega balajot Rathai hadu kata-kata kaba menta lada ki pho snem ki Nong Shnong jong ki te ki Shnong ki lai kendu Jing haki babun rukam habai dei ba kalet kawan ka ket kaba ka khai ka pateng kham tam hakapang ka sitom ka balong kriki kumban supen kan mau nadu manswaru na kaliang ki Nong Shnong ki Nong ilam Shnong jong ki te ki Thain ki laju ut berkerpat ka sorkar lang ba katanat ba dei pe ja kane ka benta ban penphano ka te ka Surok henrei klamdon pat kanu ka Jing patiaw na kaliang ka bor sorkar Nakaliang kinong ilam kaseng Meghalaya People's Social Organization Rathai District hadin bekilayo Jing ujor baka Jing ut nagikatu katne kinong Shnong jong kite ki Shnong kilalay banjurib hi dalade kate ka Surok bat ha kate ka Jing jurib kilalap babon ki benta jong kate ka Surok kalajot Rathai hadu kata-kata Nakaliang kinong ilam jong kate ka seng kiladawa ka sorkar banle AA no nakabenta ban panbhai kate ka Surok khnang ba kipai ba Nong Shnong jong kate ka Thain kinlai ne ki Jing ki ba kilamat nadu menswa batat hadu menta kabala de ki pho snem bar shushu habayo ban yakran bar ki katu kat ne ki Nong Shnong kilapan pau ka Jing ba ka Jing sngokhya habai dei ba kate ka Jing jot Rathai jong kate ka Surok da ka ba kiladawa na ka sorkar bakan panbhano kate ka Surok la bunsin la mi ha PWD mo la ne ka liang ga sunjuk ki rong ba Shnong hane sao san Shnong ni la rei kim ong bakim don kata ka phone kim don kata ka lat ki ong dam tan rei lada klem kata ka Jing pendon kam jong ki la klem kata tri kam jong ki ngila ban le na rei ngila pan ki ong la tan rei ni sem Jing hi bun ki ba cham stom nang ta kam tam ki mar di mar boru habasni ko kali habasni ko Surok umla ban le ki mar di mar bamru ki suput no kum kini ki kalle ki mar put bar kum ta ha bun sini samjin jar ha ki nong pang ladangi pun ki ambulans ru ki ong bak ki sni he ka kali kim tre banwan te ngi semnye hi kata bro te kata nga la kali ang junga inong Shnong kwa ba ya leng ba ka jinyarap ka jong phi ba pan yekren lang lem ha ki bor ki bhalor bar ha ki bar ki we ki bor bhalor kum mele halor kan he ka Surok de ngidap daga jinjar habang ni phai shaka kaliang kan he Surok leng ba kan he ki Surok ka balas niu ka bala joilor kam tam ha ka pangistom ngale ngade ka shabun sin ngapun ya kan he ka wonter ro ki ong Namar balas niu ka Surok ngimla banwan Shnong jongki ko banong gani ka Surok da pang da shitom ro ya phasha kani ngaliang gomden ro basni upalak kani ka Surok da phasha ni seburni ro ngisni kani ka Surok tangi sem jinye naga dakhat umulan ro man swat ka muan re man tat ki sin bala thun khat teng ki yabe hi man mit man yong ro ki yon chim hi yangi nang pang inang stom de alor kata arana kwa bau ni Surok hi usni polat ding tam bacham ji khaji patang ro ka dali sakaliang pisaro ngisam jinye sakaliang kabam gadi ro ngisam jinye sa galik kawan ro ngisam jinye hadian bangai
ayo ka jing ujor ka jing snow nakaliang jong kinong Shnong ter na do nang ni na arpomer umdap ni ter sa do sa po umjong nang tapade hagtay hapo bel ka ikani ka Shnong khongwing haba kipaj ba kilapan snow siya ka seng jongi baka jing jongki halor kani ka Surok te menta ka singi nakaliang ka seng jongi ngilawan ban jongohi dala di banwan kami ya kani ka Surok kaba poi syado kaba ya ter syado marman nang ta kaba mi sya umden te ngilap ba sisya kani ka Surok kalajat Rathai te ki post nem menta bat umden nong pej nong kami ya kani ka Surok te hadin pada kini ki nong Shnong kila uot ba ka jin jal jongki hamtam hakaliang jong ka lek kawan haba ki lek di ki mariang jongki bat nang taru haka hamtam haka por baki shitom namar ba kani ka Surok kalong kabajat hadu kani bat kala simpori kiru bakin poisya do borni bakin sim dawai bateng hapadeng Surok ru ki haban sakut no namar ka jingjat jong kani ka Surok hamtam haka por selap baka kali kamlai ni dawa naka sarkar baka dayban wan pej bat ka dayban penbahano ay kani ka Surok namar ba ka jing jong ki paj ba hang ni kalalong ka ba sya ba palat namar ba ka jing jong ki ba kimla syu tang bakin lek yawan bat nakawi ka Shnong te nakaseng jong iru ngin salibo ya ka dorkas hakmat PWD minister ban penkloy no ban shnay kani ka Surok